Shua baga India kan tip ya ka jingmut ka luxury. Shua baga highway ka day ka pas smooth bat ki engine kilong bajajay. Ka way ka car ka sanchar ya ka ri India kum ka sim. Ka car bakit ya u prime minister, celebrity, ki judge bat ka jing pos new. Ka car balong palat ya ka kali henry ka day ka jing snow jong way ba way unong Indian. Kani ka day ka story jong ka ambassador car. Ka jing kyo ka nam ka burom bat ka jing kalem. Bapai dono jong ka kar badan burom jong kari India. Ka story ka stang haus nam kat kendai san peu. Tang sudah biok ka India ya kecing nak loy. Kalenti bas new ki kar kanabal sedang ban shna bat ki kar bawan na bari ki long te barem ha. Hagata ka por ka kar British bakar ting ka Morris Oxford Series 3 ka kring ka company Kolkata base. Kata gede ke Hindustan Motor. Ke Hindustan Motor ka shim ya ka design British. Sedang ban shna no ya ki surok India. Bat penmi ka kar ka ban long shen ka simbol jong ka bor ya ka ribar ka way. Bat hagas nem kat kendai san punyo la penmi ka kar ban ningkong du jong ka Hindustan Motor ka bakar ting ka ambassador car. Body bahe chassis baklain ki seat bakinjai. Jam ban repair ha kinu kishnong. Bat kum tahi kalalong ka Indian official government car. Nadu kini kisnem daki bun snem ka ambassador ka shinsar ya ka India. Balai kalong legendary banakong on much comfort. Kisir jong ka kilong kumasyong ki sofa pejam. Namar kita ki minister ki ik bahaya ka. Kabaar built for Indian road. Kala banyak ki suruk besnew, slab bat ki linti bajengai. Klem dathut. Bat kabalai pat kedai ke taxi king. Na Kolkata Shashilong bat Nashilong Shadalhi kalong ka simbol jong kinongnya taxi. Kebasaw simple engine. Man lagi mekanik kila ban repair ya ka. Ban ya bat ya ka ambassador ha kita kisnem kat kendai nyau peu bat rapeu. Kadai kuma bat ya ki kali ramdor. Lagi bun snem omdon lagi wepat ki kar. Bala ban pen kelem ya ka ket badan bor jongka. Nang ta kawan kapor jong ka jingkela. Kasnem kat kendai peu. Kadai kapor baka India ka pli ya ka ekonomi jongka. Ki kar na bari ki rung ha India. Maruti Suzuki, Honda, Tata, kiwan ra iki design temai, safety babiang, badan AC, teknologi batmai, busting bat bastet. Kat baga ambassador pat, kam kelaya kadur nadu kisnem kat kendai san peu. Kendit kalango kas ngawila de baga lalong rim, outdated bat basuki. Hendrik Hindustan Motor kam upgrade wood. Ki pensa kat juhi kadur, kat juhi syepok bat kum juhi ke teknologi. Suki pasuki. Kekar bacisin kasencara ke India, kasdang man ngawila de bakal long rim. Kan ka pelong iki sau teli kidau, baga ambassador ke kelem, ke baningkong. Lack of modern features. Ki customer ki kuat kekar balong stylish, bat badan airbag. Kebaar heavy body and engine. Kadai baklan yang rega basuki bakia bat kampoi banya penrekat iki kar batmai. Kabalai no innovation kat baga pertai ke kela ke ambassador ka nek hikumju. Basau financial loss. Ka Hindustan Motor kam kot bor ban invest hagi design temai ka jingde ka herman laos nem. Kaddu awa ar basau terik ume arja kat sau. Ka jing penmi ka company ka lakang chi sendon. Wat adu minta ka ambassador ka yeng na ka benta ka simbol bat ka jing her pateng jong ka India. Ka kar jong ki prime minister ka kar ban ningkong jong ki hajar kilong yeng ka India. Ka design ikon ka bakentai bandu no. Bun ki bengej bala dapin bahapat ika hakini kisngi let's say kandalong ka India's mini copper. Ka ambassador ka hikai ngi ka way ka message badan bor. Ladap him kela wala pidan ka bor baklan kan long ka jing telot pihak ka way ka bor. Ka kar basisin ka sencara ka India ka ja om nomor baka telot. Henry nomor baka pertai ka yat shashwa kat ba kapat ka ne haju. Ka ambassador ka hikai ru ka way ka jing shisha. King may rise, queen may fall, but legend never die. They just turn into memories. Kau boleh shibur mapipet ikan iki video, like, share, but subscribe. Kenapa penyo iki video ki ban saban. Stay blessed.